develop bat pai ba baro kaweng kwa ban ong ba shibu na manta kipor kiba syahak Facebook account ki Instagram mo balai syahak kita kidai tang kijing ngej bit jongi jong phi mo nisa syahak ki Facebook ne ki Instagram pe ang ngan pun iya phi kumune he give for you kane da klik ya kane kaling kamut pin sa sya ban hak pe kani ka site jong kane ka website jong kane kade ka google.com kane kade ka link bangin syahak ne ong bayo give to help you during the COVID-19 pandemic ne upha ban klik sim ba phila klik ya kane phila ban syahak lane da phim syahak ru hangne phinle kano kaba ungne bre upha kamut phin job bek da phim job ru ong be ba phi job kamut un pha sen yo number phone lane ki kut jong ka FB jong phi kamut hang ta phila syahak tes kawai pat ngakwa ban ong ba hangne ru pek ba hangne ru pek ne bre u tek senga hangne utarwa dia ki kali lane ki phone mo ki mobile ki ba remdor udi ha kador ka batat nanta upha be ban sen pisai phi hapo ka ekaw jong u ban pen poi ya kini tiar pek ki iPhone ki kali ki barem ne phi da phi le ekane gamut phin sadu pisa lane umeru ula ban hak phi da phi la thiet ekane ula ban hak ki passbook account jong phi te phim dai ban ngai bit ya kong kine nama kane kan wan sa kajing syahak jong phi te kaweng ko ban ong ba kumno pintip ekine ki breu ba kide ki hakar barbor ki hakar em kim judan kata ka profile ka babyang kila ban bu kidor ba syuka dor lane tang stiang dor lane kino kidor company mo kim dan kita ki profile ba tikna namar ba kide ki hakar pe kumune umeni bat wol une umdon profile re na pipe apo Facebook jong uru kidon be tang kidor kali kidor company ba usu shon na lane su sim na te kumune ru pi yang ne kador une kwa alot kador na pipe profile jong uru umdon kata ka profile ka ba tikna lane ka ba syai mo kawe kade kata pide ban pek ban check ki profile ya ka ekaw hato kade ka ekaw ka bisisa ne kamde barbor ki ekaw ki basisa kamut kidon be kita ki profile ki babyang lane kidor ki babyang ba udai ju breu barbor u upload be ki ju be kidor la jong be te tang kum tahi ngako pen sai bat sakawe pat teng ki breu ngam tip ki kinthe ne ki senrang kamut ki ju kim dei ki breu ki batikna mar ki detang ki fake account da phila accept friend ya ki kamut ya phi kin kren da tin si lane kin sen ki dor ki ba lengkhoi lane ki dawa ya phi kwa ban ya kamet jonga lane kumne kumta ya ka video jonga kamut ta kin pha sen pisai phi ya kita ru wat jungop mar kita kila ban pendu pisai phi te tang kita ikubes bun pan ko ban ong udon wei breu mo ula sen ya ki video ki ba kumno bat kador mar ta udai khasi ni ngala ya teks kat tukan ne ba udai khasi rengam ko ban pen pau kerteng ngala persyang ban ong ya u den suthu lada palat ule ya kane kamut ngan sa pen pau da ka kerteng jong u bat upload apo ki social media lane ngan share hakine ki youtuber ki bala kham he te khubles bun